Te parlok ane kadai kakam ke bangi kinong bela bat kinong kendong ki bom yok kam ngijuk tray kini kikam mo bait tang ne kas tenar ro ban tray nomor kadon kadam stay pi kadam ba itenar stay kadam nong mahir kebahe ha sha du stay teng ong pi parlok ba nyumdei ban singopo la ne nyumdei ban singoret bat kibun ki ba keren po ya pi ki ba pen po ya pi nomor ba pi dei kinong bela mistri tenrei kam dei bangin singopo mo ngala ong ya pi ka tu video ba kane ka kam nyum don kam ban nang ban start la ne ban pen bam pisai kita ki bereo ki ba pen tap kam mo kane ka kam syong ka jing smart syong ha jing minot jung pi yo ya ki jing kamai ki jing yo nong ki ba khambyang mo lada pi smart lada pi pelek jing mut pha mut pi yo kador ka ba khambyang rewat lada pim nang ban tray ru kador kam dei kador ka ba po mo dang ya khain namar haka kador kikuli kat kum ka jing khain ta mut kikuli ki ai bet san spa sing kamut stay phila yo kan no stay phila yo lai hajar ta ka sibanai phi tray kan no sing tang bunai ba arm ta phila ban yo tray ar pasau sing tengin ya kenya kata ar pasau sing kami kan no kador jong kikuli tepe perlok ta ngi khen tang ne bunai ba ar mong la ban khen bunai ba ar don ar prasni rengi yo ban tray tang ar pasau sing te ar pasau sing hakador san spa pitre khat ar hajar te kane ka kam ka bangi tray ka kam mistri kam te ka kam ka bapo mo tang ar pasau sing hakador san spa ngilayo ban tray la yo khat ar hajar te ato pi ong kadai ka kam ka barit lane kadai ka kam ka bapo kane kam dai ka kam ka barit lane ka kam ka bapo lada pi dai ki bala kham nang lai ki ba ya 3 minut lai pi yo da kador ka ba ayu kador mistri ndrew spa nyor spa pras spa bat hadu shi hajar lane khadu spa khadar spa pi yo tela da pi dai ki ba kham nang subu hakador pras spa into ar pasau sing khat khandai hajar kamut kadai kum ka tulop mo don ki kam sarkaru ki bak phidang yo akini hiki dor umne dei mistri uba pedang re dai ki mistri bala kham he dor shi hajar into ar pasau sing kamut ar pasau hajar tela dei sha ka kam ka ba he abat ka kam ka ba piang baken phimdon kam ban pule phimdon kam ban nang berstat dei da pi 3 minut kamut phinang ban tray lane phio ka idea ban tray phio ban tray hadu ar phon reu ar phonyo singi lane ar prasni teng khentang ne bunai ba ar dei bunai ba khamdu na singi pe khat ar hajar phio aka si bunai ma te udon kan no tayo don lai tayo te phim subu bai ka bai bam chung phi ma subu bai bam chung phi si hajar steo mut lai tayo ka mut lai hajar te lai hajar ka mut kadang sa khandai hajar hendai phim la hai ban bam tharai si hajar haka steo nomor ngi senengi ju bam kan no san spa ndro spa steo ndrei sukhen pahu mo ban bam si hajar steo kamut dang sa khandai hajar te khandai hajar phila yo ban sef pla jung phi mo te khandai hajar sin khandai hajar sin tang ar banai phila yo khat phra hajar ban bu khat phra hajar ar banai phila yo ban bu tang hakador jong kikuli te hakan ka video ka syukun no tangkum ni he te khublai sibun khublai si hajar ngu ya phi baro don bok phidang sha dang khlain bat ya 3 minut hakini ki kam lada phim yo kam da kiwe pat ki kam phim dei ban singopo lane ban singoret lane ban singau jai tu mo lada kiwe ki keren kumno ya phiru te khublai sibun